Kendiat hadin bagi pulit kami Meghalaya kila kem ya kasonam Raghuvanshi bat kisangut kiwepat kibadon jing yadai ha ka jing syapeniap u Raja Raghuvanshi komta ki video ya tho jong kine ki sijur kila sapriang bha ha ki social media ha ka ba babon na kine ki video kibala upload ha ka Instagram account kabala kam bakadai jong kapara u Raja Raghuvanshi kabala don hadu lailak nyopo hajar followers ki video reel ki bala peni hadi por jong ka jingkawai songkurim jong ki arngut u Raja bat ka sonam kentup ya ka jing penkre jong ka ying kasem bat u Raja ubah pau ba usuk men shwa pakapor dan pelong ya ka jingkawai ya tho songkurim kato kanne ki klip ki long ki ba ya yau bha ha Instagram kanne ka ju ka akau ka bala penon kam kam menshwa ya ki social media ban pan jing tip hakapor bakine ki arngut kila jarngai nadu bala peti kena ya ka jingyap jong Raja ka Instagram akau hapo ka kerteng jong ka para Raja ka Shrati Raghuvanshi kala penmi ya ki reel bat ki jingpen bana ki badawa ban le ting e persya ya ka sonam bon ki no penongkam social media kila kentho ya ka nika akau namar bakala penongkam ya ka jingyap jong uhenmen jong ka u Raja Raghuvanshi banyak sibun kinong fed bat kinong yarap uwe unong penkam social media ula penrem da kabaput saka ex akau jong u kabaong kumne kabreu kabapenkam ya kacing yap jong u henmen jong ka banyo ya kinong pe chapo ke Instagram akau jong ka nang ta sa uwe pat u baong kumne ka tengah kala penyap ya u tengah bat kapara kadang kamai pisah na kinong pe bat kinong but ringba ka jingyap u henman kalong ka ka basoleran hatu ka social media ka day na banta ban sosi ya ka jingdu no ya u henman ka jingkentho online ka layaper ha ka baki don ki bawat ya ka hop bat ki wepat ki bu jingkali ya ka jing share ba ya ka jing sosi simet tang kini ki video balengkot kuble sibun ngin sekendu pat ha ki wepat ki video jongkan ne ka story jokine ki sijur